Ngipediang singaw bahaya pi ki bapet bat sya Korea kani ke program leng baka Good News TV. Ke khobor ya ke bangin yok ban ye puson leng bajong kani ke step. Kalong ya ke bangala pensyong nongrim na ke gospel jong umat hayos kali nong mat niaw ke dekat kat lai bat kat sau. Bat ke pang pedeng ke bang yok ban ye kren bat puson kalong. Ke kerdop ke bakim ke jingjit ya ke lenti jong ke jingim. Ha ke jingim. Ngia kendu ya ke jingjit. Bat ke jingjit ki bangi lek bun sin. Ki don ki jingma ki bakrau. Matayos long maniaw de kot kat lai bat kat sau. Hang ni ujisu upen ya per ya ki arteli ki lenti. Kabaningkong kade ke kerdop ke bahe bat ke bayalam sya ke jingjob. Bat ke kerdop ke bakim ke bayalam sya ke jingim. Kani kebentar kalong kum ke jing pen ken mau, baban but ya ujisu, kedon kam ya ke jing tumu bat ke jing pen bed. Teka tenju yangi, ban perkat hakeno ke lenti, ngidon bat sheno ke jing im jengi kaled. Ngin pet ya ke jing mut jong kane. Ke kardop bahe bat ke surok bahe. Kane ke pen i ya ke lenti ke besuk. Ke bapau nam bat ke babun sin, ke penlet jing mut tang halade. Kalong ke bekelut namar kalak ban pediang je kijat jingjit baro. Ki jing kuak berai perthe, bat ki jing long pop. Bun ki beriu ki syak penshoy, ban but ye kande kelenti. Namar ba kalong ke basuk. Bat kam dan kam, ya ke jing IT ha ke hok. Ke kerdop ke barit, bat ke lenti ke barit. Kane ke pen iya ke lenti ke bajenjar. Ke badon ke jing pen bet renti ban but ya o Christ. Kalong kabarit, namar ka dawa ban kentat ya lade. Ban imha ka jing sngap ya ka ketin ublay. Bat ban persya ya ki jing penshoy jong ka pertay. Te wat laki beriu ki kam duna ban jit ya ka. Henry ka ne ka lenti kaya lamsya ka jing imbom jikut. Te mentangin pe ke ka jing hikai ngiyo na ka ne ka dekot. Ka jing hikai ban ningkong. Dan arteli ki lenti ha ka jing im. Kejing im babu hangi arteli kejing jit ki bakong san. Kade, kelenti ka bakelut ka bayalam sya kejing jot, bat kelenti ka barit ka bayalam sya kejing im. Kini kelenti, kim day tang kejing pen i nuksa. Ki pen i ya kirai basisya ki bangi shiman kesni. Kelenti ka ba kelut ka pen i ya kejing im jong kejing sengurit ka pop bat kejing lek persya ya ublay. Kat bakal lenti ka barit, ka pen iya ka jing im ka babut ya u Christ, ka bapau dah ka hok, ka jing kniabat ka jing sngap ya ka mon ublay. Karai banjit hap deng kini ke lenti, ka long ka bakongsan, namar ka pen bet ya ka jing long bom jukut jangi. Ka lenti ka bayar ka long ka basuk ban bun. Henry ka yalam sya ka jing klat no na ublay. Kat bakal lenti ka bakhim, wat la ka kam he, Henry ka yalam sya ka jing im bom jukut. Dekat ne ke dekot, kahikai pa uwei ubriu, udei banjit, ya kano kelenti ban yad, bat kane ka jingjit, ka don ka jingmi, ka babom jukut. Kam dei tang syapang ka por, ka bamenta, Henry ka jingmi ka banne, jong ka jingim jongi, ka baar, ka lendi jong ka jingjot, ka long ka basuk, Henry ka long ka bama, ka surok ka bahe, wat la ka long ka bakot sngew bha, Henry ha ka bakut, kalong ka bama. Kalong ka basuk ban but namar kam dan kam tang kandiat ka jing persyang ni jing IT. Tiha ka ni ka lenti, ki briu bun sin ki wat ya ki jing singaw bha pertay, ki jing pentengan, bat ka jing menjur. Om dan kam ban jit ya ki jing jit ki ba ban tuklar ya ki jing kwa shimet. Ka di ka lenti jong ka jing penrem, ka pop, bat ka jing lek persyak. Henry ka ni ka lenti ka yalam sya ka jing jot, ka penyap bakan jaman sim, ka jing klat no na ublay. Proverb kat sau, kat ar ka maham. Ka don ka lenti ka bapau, baka long ka babed, Henry ha ka bakut, ka yalam sya ka jing yap. Ka lenti ka bakelut, ka pensingaw bahaya ki jing kwa jang ubriu, ban yo ya ka jing penhun ka bakloy, bat ban pensingaw bahaya lade. Henry kam ay ya ka jing pendep ka basisya, ni ka jing suk ka bane. Tewat la ka la ban long ka bapun hun ha ka por ka balingkot. Henry ka jing mi ka bakut jong ka. Ka long ka jing penjot,
Kaba penlong ya ka akum ka jingjit kaba ma. Ha ka skimba jong ka bom jukut. Ka jingikai balai. Ka lenti jong ka jingim kalong kaba Henry kalong kaba don kam. Di ha ka jingi per na ka lenti kaba kelut. Ka lenti kaba rit ka don kam ya ka jing IT bat ka jing temu. Kadi ka lenti kaba dawa ya ka jing penbet ya lade. Ha kaba ka jing but ya Christ. Kamud ban ong ya ka pop. Ban persya ya ka jing pensyoy. Bat banjit ya ka mon uble halor ki jing kwa brai shimet. Kalenti ka berit ka la ban long ka bapau namne ka basuk. Ka la ban kentup ya ka jing ya kendu ya ki jing jing sya shitom ben bat jing sya kentat na ka perthei. Henry ka bainong ka long ka bakham krau shibun ban ya ka no ka jing snyo bha perthei. Ujisu ukular ba kanne ka lenti ka bakhim ka yalam sya ka jing im. Ka jing im bom jikut ha ka jing don rengkat jong u. Lukas khandai ar phalai bat ar pasau ka ong. Ushim ya kani ka jing shisha. Uno ubakwa ban long senran jonga ude ban len yala de. Bat ban ba yala ka ding penaman la kesni. Bat ban bud yanga. Na ba uno ubakwa ban pen im yala ka jing im undu no yaka. Henry uno badu no yala ka jing im na ka benta jonga un pen im yaka. Tika lenti ka barit ka don kam ya ka jingjit bang man kesni. Ki bala ban long ki ba Henry kini ki jing knia. Ki yalam sya ka jing kemen bom jukut. Ka jing suk. Bat ka jing pendep ya ka jing temu ublay. Ka jing hikai basau. Kendiat ki basyam ya ka lenti ka barit. Ujisu maham ba ka lenti ka barit kamdei ka bakalut. Kat ba ka lenti ka bayar ka dapdak ki briu. Ka lenti ka bak himpat. Ka don tang kendiat ngut ki nong let nong wan. Teka ni ka kedew sya ka jing shisha. Babun kinjit ya ka lenti ka basuk. Jong ki jing mentoy shimet. Ka pop pat ka jing lek persya. Kat bakang diat kinjit ya ka lenti jong ka hok. Ka jing sngaurit bat ka jing IT lut. Te ka jing ban syam ban ya ka lenti ka bakhim. Kam day namar baka long ka bari. Henry namar baka don kam ya ka jing jit ka batmu. Ka batmu ban budi ujisu. Bat ban im da ka ketin jong u. Te ha ka perthei ka bapendon burom ya ka jing suk. Bat ka jing light lut shimet. Ka jing jit ya ka lenti ka barit. Ka long ka bapersya ya ka culture. Kemud ban yat persya ya ka jing tuj. Ban ya kendu ya ka jing persya. Bat ban yai sya. Ya ki jing yale na ka benta u Christ. Dei na kani ka daw batang kendiat ki bajit ya ka. Namar ka dawa ya ka jing IT lut. Ka jing sngap jar. Bat ka jing long bakloy ban sya ya ki jing Ka jing shisha batang kendiat ki basyam ya ka lenti ka barit. Ka penpauru ya ka jing kerki jong ka jing yalap. Bat ka jing long senran. Katenju yangi ban perkat kumno ngi im ya ka jingit jongi. Bat hato ngialam ya kiwe sya ka lenti ka barit. Ka bayalam sya ka jing im. Ngan ay ya ka nuksa. Ngin perkat ya arngut kinong let jinglet ha ka jaka ya kenduk lenti. Kawe ka lenti ka long ka bayad bha. Ka bahe bat ka basuk ban bud. Kat ba kawe pat ka long ka barit. Ka bajrong bat ka ba Unong let jinglet uban ningkong. Haba uyo iya ka lenti ka basuk. Ujit ya ka lenti ka bahe, bat ka basuk. Henry hadin kat tokat nepor. Kisyam ba kila ja rengai. Kila thad bat kila jengai, na ka jaka ba kiled. Unong let ubaar, wadla ukendu ya ki jing ubat scam ya ka lenti ka barit. Bat kadu, upoy sya ka lung ka ba itenat, bat ka ba ay jing mentoy. Tiha ka ju kerukom. Kelenti ka bakelut kala ban long ka basuk. Henry kam yalam shano ru ka ba pendep. Kat ba kelenti ka barit, wat la ka long ka ba ka yalam sya ka bainong, ka bakut jong ka jing imbom jukut bar ublay. Ha ka ba penkut. Matayos kalunong ban niyaw ka kat lai bat kat saw, ka pen iya ka jingjit ka basyay. Kelenti jong ka jing im ni kelenti jong ka jing jot. Kat ba kelenti ka bakelut ka ay jing suk, bat ka yalam sya ka jing jot bakan jaman sim. Kelenti ka barit. Wat la ka long ka ba Henry ka ay ka jing imbom jukut bat ka jing pendap hau Christ. Tingi day ban bishar benia yala ka jong ka jing im. Bat kan long ki ba hok syapang kano ka lenti ka bang yat. Hatongi jit ya ka jing pentingan bat ka jing menjur jong ka perthei. Nengi pediang ya ka lenti ka ba ka ba ay jing mentoy jong ka jing long senran. Tongin jit ya ka kerdop ka bakhim.
Bat ngin but ya ujisu da ka basyania ba wat hap deng ki jing ka bainong jong ka jing imbom jukut ka khampalat shibun ban ya ki jing singaw bha ba shipor jong ka lenti ka ba kalut. Ublein gerku ya ki ba pet bat ya ki ba ngap ya ka ne ka khubor. Amen. Dongin duai. Ngawan hajan jong me au blei kupa jing bab neng. Namar ka jingri bat ka jing sumar yang nadu dang sam jong ka ni ka si kupa. De ha ka ni ka por jisu kan rat. Nga duai he me kupa kumbang yok sngew ya ka ni ka khubor ko kan rat. Nga duai he me ba man yarap yang ya ki dong pet bat ya ki dong ngap baro. Bagi la banjet ya ka lenti ka jongi ha ka jing ka jongi jisu kan rat. Yarap ingi kupa kana bagi la banjet ya ka lenti ka jongi. Ai ba ka ni ka jing duai ka jonga kan kiu chir ka jing snei ka jong me. Terus ngewi ke jing pan ke jonga ha ke teng jemu jisu ngi duai. Amen.